po para sentiang sama memang. Nama pun hi por bai ne khynnah sishong has tisidin. Nar Blei mengishuan sang teng. Di mas nuan dia lagi pun. Di ne nak sni la yo kham dia. Di pasal aina ni ban mo ban ai jingphla. Kami tolong keman yang ini begini yo ban jiang kami gapo kumbai mo shandor yo ban thla. Eki kejian inti jingi hoi ka kalau ka juhi yang iru. Ba yusnoi jingphla jing shandor perkemau yang iru. Ma agpo kejian inti kumkikun kam shumlong kumni. Samlo hadak mo ada ketika plan ke jongphi. Jongphi lakai nga haka longyin kristani ataba haka wipat kurkom namar ba wane longyin mo balong siliang dawai kejat siliang ke sakawai ba siliang sakawai di kepen jenja tadi ini mo kikun kade sengin lain di kalau bai pa jingi dan sakawai ba balang mo si rom balang he si tip hi la sutui kata di ba imeng kade dia di balang red siapa kata di semua Blei pada bagi pastor siapa ma yang dari long la kuidi barang berat di kita malam syu tang ban tip ipi ba hoi ada jim ko jongahi ngidan dremul sipara bat ngadi benengkong ni semrang di kita diwei ikin thai di long kong jing ma di kapag ini ya kajian di hoi kajim ko jongar kumju ba sipun kaji shem apreng kaji shakri apa ipa jungi ipa i jungi nong nomo di way ibala pranenti kebelang Jesus Christ ente po moral idam but hadin kata idan kajim temu ban penyar ia kata ka yingjan ini ke ying Blei ente po shnam but din enta but hadin ba mo hadin pa mi lasdang mentrei kam lanai neyin but sugi but ila hadin ba mol adanya po jingai ba ila bukti yang jingkya ba uni kun ba sum sopha jadi kita badan kaplan ba ni train kat badi ha ka lingkha Blei ha balang uju ti kata kadi ke ba kadan ke jing ya kun ha ka yin namar ba ipa jongai lor hawai ke jutmu ba imai ba pai daga jong ke jutmu ti ko wanra pat ya ba hapeng kita ke ji kun thama hapeng ke ji kun thama hapeng ngala he asan ba kala ke jingtan yang asya wepat mai pa jing di main mo nongalam kwaya kapalang jongi pang presbyterian ti ke ka kadan ke jing tan ke basir kai ba ke jong khynnah ti teng Blei jiseng bi mai hap mi tu ba dawan miru teng basir tieng wan teng wanra na daga tieng shi bon ba khynnah berlongga kita mo khynnah berlongga daw ba bawan tho dia di kini ki jingjia un sini pelonya kita teng Blei jiseng sport ka COGC keman baham sil teng ishan i keman ka jilong khynnah mo ishan i keman Henry de la wan hiyeng pade kawan dak wei pat ke jisngo kolong kadon ke jishating kadon ke jing sosi ba Blei kata kolong ba ke jingiaid ini suki pasuki dari untuk min nasional pada na nasional ba judan ba nasional tentang jelik sen beri tentang jelik sen bai tentang kalau siliang shawai kan di kau dah skam par kata jelik sen tentang tak suki pasuki beri rak yang saya sport dai mer ante po umlangka bahang tu umlangka ru jelik sen presbyterian ni di kita jelik nanti suki pasuki but haka jintu jong Blei hoi tip bajia bring on shong class 9 ke stand haka jipa kri exam but kata ka jing yatan telai bahadu kapo bau kapoi tukut dan kapoi kata kakut ma ba email la ka jam pa la ka jam ti nadu kapo ngip tip shu ai ban la shay in lain ti kalapen jinja ini nomor Blei isar ing jomi ka tinggal kumno tingar exam ajan tinggal kumno board bagi jimu cepat haka jim mo khynnah po kan late school kegen le don ka po mangin give up na ka jimpule don ka po nang late show kumno namar Blei ngishani ai kiwi kpan rei pade karan pade ka jing senjor ha deng kata jadi nang ta pade ya yo pade ka jing
mau ke jingphla ne paye ban ban phon shao no hadin bawan shao I nanti ni po yeng jong I mekha hadin wan phat no ma I wan phat shi stong the schooling im tip shu ke im tip shu exam ya ban pin kre the going on am dan shu the way pat gala the tek kan ke jingrwai noi ni khon Blei store stong so small heran tinggal ke ba susi ba kan rai tiếp bạn người đi ngồi cái lòng bà những số số dùng Blei mong cô khuôn mi lòng khuôn chăng cô hạt mi lòng khuôn chăng mà thân cái plan của crowd nắm thật trong này thì cái này cái plan này à bằng quạt Blei chia sẻ luôn but Blei run nói gì jadi sa thế cho belum siap sa thế cho jadi konflik but nang tu kepenjai dengan hieng kepenjai tentang senang kepenjai kibar kau baru Blei ubu betul tangan si jaga pakai mynsiem kapal shuh Blei kau try cái plan bu ta jin ja mangot ti Blei lu ta go we long ba Blei un mi no ekran si ekran what kuslai long para jo me rekat I para jo me long ke jara mi un man minum la ban yalam si I para ke nei dan me min give up no kita ke jipule si I para ke nei te nang ta scam ke jipul praja Sngap ke perlong nga magan chan shuh Blei ke perlong nga balong deep harta ke jingiaid Blei stang ban rwai stang ban stang kumno ban eat ban tam ni kita stang kumno ban yan kata lynti magan try omlong shu jungno jeno rei malong khon jo me ni na po stang ban yo prepare ban ja I depression ban ja I jingsem ke jini paro ka ban thaw ka ban pyndonkam de copy but tong kulong Blei suka bante ke por pelut ban thaw I ke jingsem ke jonga kita ke jingsem ko long be ke jingsem ko mynsiem badai data Blei ai bade ke sor ke jong tong ping am dong Blei ba mo la na start de ban lek pule ke jing thaw I ber country ko we ke long ba Blei ai ke sor ke jingsem ke chi kundu ke balong be ke balong ha mynsiem badai ke ni ke bad hangta ngai thu ngai lek shang ngai thu I payet mo balong nang yalam balang ngai thu bai ai mynsiem I kemen hadu kata-kata yang khun la kemane ban menta kam shu de shu ta ban kumno holiday break a day pali thu lang shi wai pa teng tai kyrshan nga I kyrshan ha ban Blei studio Blei studio patip shi ga don ru re da ke jingalam jong Blei point studio ba biang pa ban nang ta king kawan ke jingalam jong Blei slap ban pynmih mo ke bo Blei ubu ha ga dulu ke jongi leng ba ke jingrwai ke te ke ta long jingkyrkhu shi phone re ke ta ke jingalam jong Blei kam shu kun no tang ta re nang ta ke jingalam jingi ke long ba ke pen kendu pat sa wai pat ba nang ba ke jingkyrkhu jong Blei Blei no so among shuh pa pastor HK try but ila khot ya kani ko bai ngam ka dan ke ba ke jinga Blei but ila si na pen jo pipim so thu e gani ni kwa banyak tentang hadin nang ta kasadon kini pat kajing yekran kajing peliu jumut pat mulai thu ni ki bar khat nang ta ken pat yong ba kadang pat skoi pat kajing khot hatu pi sab thu e gani kadai na mi pi hadin ngol pluk jingduwai hadin na pluk jingduwai kadai hang ta hapre ki jingdu jikraman no pi naduh constant hapre ki jingdu jikraman class 11 class 12 kam ta degree kam ta ngalai mo man pendap igani ke pule atau po khamudur singa nang pule no igani ka mo ke pule ka bani pe theology andai na to pendap dia pendap kita ngastang nang ni kai school no andai ke jingplan ke jong Blei ke pinkala kompang khot na sway pat ke pule ka ta long ban pen oi le ha ta ke pule ka badai pat nam ta bi ma jong Blei orang try ngam dan jingnang start mo dasi kita ka start ba mi community kani wong Blei ngan salam kan but nang ta but day yang ta but day ke jing sang
but yo smo ni ki ba ki shapi jong Blei ki ai mynsiem but pyn kamu ia de but try ngan nget ia kani but but ni yame but dei nang ta kan jingiaid ti kan ya but poi hadu kani ke por ma taru ampi kam dei basuk wala penting badan nak jing puliru si pun pa ki challenges ki ba ia kedu hande po SEBC hande po SEBC ngapat tip kali ba kumno jika puliru sule de kalai shushani abe o Blei baga jingalam jing pastor na someday lai de kalai alai si pun menganam takasuk tak jing puliru kumbolong kini jing puliru ki circular studies ma dam sutur shon ka shon hande kani ki jing puliru kana wan ra shu pun ki ke ba nganang kamjang shu Blei adon ka por nang give up no dan ka por mama ngakani kala palat ya Henry Blei Ukraine shekran kani kam sim kam sha Ukraine shekran idegla but dei kani ka ba amai lat ini mynsiem badong ba ngan dukut no dari ngan phaino shne chatai ule wang naduh ka por ami kandu wang ngang ngadei uta ngi thama ta jome ka thama kam dei jome ni dei jong Blei jadi yang ta mangin Sngap try kani galong ke masih chania bebe hadin bak chania utrai ruai ke jingjob hadin adap ke jingplin tai on pai shapo shnong mo shapo jakara jong kanu ngas ngi ke jingkrau jong Blei boleh hapren ki bangim la pun modor kan kumni ngi long ru de ke jingai ai ke jong Blei bede ke jinglam jong utrai kan yang semua pastor mo bayai di galam yalam shiki jaga jika repair dia semua Blei shipun ni mar Blei balaya shisha khatak lynti ke jingkyrkhu ni kana ke jingma ka ba thamai yo mana sni mar kam shumun ngi ba shu em ta kam ne hoi Blei ke jensen la kam shumun shipun ki yo kita ke jingram ke kai ni pastor ti ke ni ta ken yang skam bagi ibu Blei long ba khrau ha ke jim jungi ba kan itani jingphla ko jing jongphi haki ke por but kadani jingrwai but kadani jingrwai kalau ba pen thaw ia kata ka jingkyrkhu jong Blei but mo pastor meni yong jingphla na suruh kende kendia nomor Blei nomba meni ni lai kisre ministry po no ba te po you kawan ke jing sukriat kawan ke jing thang pastor ni ngamla shuma wah mesti pada dah pun pastor khynnah pada de iong de mom tar iong jingphla jingrwai mom li kumno bayu Blei dan ni nambai adino shom shini tas kitab lang de ngai pa yo this tam ini iong ke jong ini jingrwai ko lang ba tanpa ke jingkyrkhu jong Blei halo jingiaid haba eryong kiwan be try belong mu bakrau try belong mu bakrau chim shaminginai don't klem tingkai and klem dawan
aber jongkiwan be try melong ba crown try melong ba crown jim shaminginai don't klem tingkai waya rom klem dawa Blei